ka jingmi surok kino hikai school ka jala ki balong kum ka silam saindur ya ka lawe jong ki khon ki ti dak ba sam bat pen priang ya ka jingnang jingstat ki hab ban mi ban penlong ya ka jingki ban shong ba samit surok ka long sisa ka jinglera ya ka jala namar ba kum kani kam du ja ko hakwe pat ki jala kari india hapapan pau ya ka jingdiao lo kani ka jingmi kino hikai ssa ki bolong kum ki kme ki pa jong ki khana school ban yakhi ban dawa ya ka chong ka bainong uba adelba nangrum uloong baka voice of the people party kansim yakani kamat chongkino hika school kum ka wei ni kimat bakmat e chong ka party uba adelba lapan pau ba kino hika school ki deiban ajing sneng yakani ka sarkar babaro kino hika ki deban boycott no yakasni rakhi chongkino hika school namar kani ka sarkar ka panthia amit ki hasurok ngaso ban ai kani ka message clear message kino hika baro sngoba penkhre ban boycott ya ka jigrakhi ka teachers day katangin i seriousness jong ni hikai ngile yu kata celebration kalba ki yong ba kino hikai ki nation builders kalba yaki pat ngi pailand ngi pentia ki po surong tinga sungo ni ka message ko ba clear ba kino hikai ki ban send a clear message ka government but baro khoi uniformly po ka state i baro khoi di ban boycott any teachers day ani celebration jong teachers day kamnon jumot mo makani ko jing sneng nam tak sarkar ka banangwan ki por banangwan kumbang ong ipi ngatrang ngasliang bagino hikai kinde ki baning kongdo namar yangi boro de no hikai bala polong kumni kumani jing thung chairman vice chairman co chairman ke ka contribution kanu pho crore driver ona katu kan chegi no hikai pendo no kan sipor ne ka jing thung i tu ka de taman perskem sarkar na kata ro de goi ka thong le bangido ni committee ro de bandon ka contribution kata di koi ngimong bakam lo ngimong bakam terikam leha ba terikam akan ya semat bom terikam ni penduk no muncia draw extra salary ka mala banlong tila da ka poy pot obara ka sarkar ka don ka jike clear ono na ki scheme ki jongi kum ki amali kende baro ngi kloy ru la da chief minister deputy chief minister ada ki nong yalam joka state ki kloy ban ong ba ngi kloy ba contribute nak tulop ngiru ngi kloy katu kat ni banyarap lam tengin hikai bi jongi mo ki bun kila klenti tanda kadi bamdon ke seriousness bakadi ke jing perkhat bitang yela di simat klet no pat kiwe ngaku apa kan basai kan ni bang aku ke VPP kan simru kan ka top most priority banbu ino hikai issue magino hikai kidai banyo e ka borom kum kimi kpa mar kimi kpa mar ta la shania ki khona ki babon ka por la shania ki no hikai tino hikai kam no kam su extra work na extra income kidi ban ai be ya ka jing trei ka ba hok ba khoj ha po school kinyo ka facilities kinyo ka salary ka babyang khanang bahang tang ni i ka jing thamai jong state ka jing namar ka ba kerman ni mta hari kini ki of growing children mo student ki brang kiu ki brang heb nang san te bat kani ro de ka wei ka banta ka ba ngasngo ba ngi de ban le ye nama ka de kino hikai ki ba pen wandur thaudur saindur yangi ya piru ya kino ya ki nomi khaman ba de baro